Tolong ki bakut jeng mut bat sengus kemba WhatsApp tiang yaki utrai ublay jong pi hi undon rengkat bat pi ya pi lani kentat ya pi WhatsApp tiang namar ngalong rengkat bat me Whats ma namar ngalong ublay jong me ngan pensat bor ya me hoot ngan yarap ya me hoot ngan kersan ya me daka keti kamon ka hok jonga Mame atrai me ai ka jing suk bajanai ya kitu kiba bat scam ya ka jing tmu jongki bat kiba bu ya la ka jing shanya hame uta unong yaram umen siam bakhut ya uba ukpa unpa ha ka kerteng jonga un hikai ya phi ya ki e baro bot pen ken mau ya baro ka bangala ya thu hapi ya ka jing suk nga i no hapi ya ka jing suk jonga hi nga ai hapi ngam ai kumba ka perthei ka ai what's ngo khuslai but ngo diao what shep dieng shanya ha utrai da ka do nuot jong pi baro what shanya ha ke ka ba pi berkat ba pi tip ken ma yu utrai ha ke ka ba pi le but un pen i ha pi ya ka lenti ka ba dei ki ba hok ki khot kerpat ya utrai but usha skor upelat ya ki na ki jing jenjar jong ki baro Utrai udan hajan jong kitu kiba telat mensiam uplat im ya kitu kiba du lut ya kajing kermen kajing ai jonga kalong baro kaba medon kam naba ka bor jonga ka crowd tam dei haba me telat ngakamen namar kata ban sngo sarong ha kijing telat jonga kanang ban mat ya kajing yada ka bor ukris halor jonga ngasngo hun ha kijing telat kijing kren ben kijing jenjar kijing sya pencidam bat kijing nakabenta ukris naba habanga tulot dei hangta banga klan Henry kata kabakut ki baro kalajan ken namar kata to pin khan atkar batu pin syarai syapang kijing duai Henry ningkong ya ki baro ba pin yai bat ya kata kajing ya iet basitriam paralokhi naba kajing ya iet katap no ya bun belen kipop Ko ki paralok ba ia jonga tu wat sngo pla ya ka jing tenju ba ka ba pisha sitom kumba ki ki ba khla ki wanja hapi penbantu syat kemen ba pi yo bentalem ha ki jing ya sha sitom ukris kanang ba pinla ban long ki ba dap da ka jing kemen ha ba ya ka burom jong u en penpau na ka benta jungi ni don kat ni upat sakhi ba bon belen saudong jongi kumtate dongin ya bread no naladi ya ki baro ki ba wan pen wit halenti bat ya kata ka pop ka ba shat no scam hangi bat dongin ya pet da ka jingkut jingmut ya ka jing ya pet thong ka ba don hakmat jongi dongin ya kami shan sha ujisu ha uba ka jingnyet jongi ka don nadu ka ba sedang hadu ka ba kut ubam syem la kan randie namar ka ding phana penban namar ka jingkemen kabala ap ya syem perkat ya ka jingja buram mensyayap halor ka ding pena bat menta ula syong hakaliang ka monjong ka ket ublay tu da perkat ya ka ka ba ula yat lingba kumno ula bu ya la die ban sya isi akinong pop kumta wat ai ba penno men sim bat kenran dien kublay shibun ya ro you try